Iya rồi try. Saya sin pat ngai ke Balei pi paro ha kerteng ke patiang tam ke jong uji su. Te ha ke video ngan ra ke jubab ke ba. La keli yang ngaba Balei haba ngi la ya Duwai ban yo ya. Uni vaksin pat haba la yo pat Balei bangi shep ting ban shim ya u. Hato ngim. Don kata ka jinget ya kata ka jing Duwai ke bangi ngi la Duwai. Namar ngi la ya Duwai te ngi la ya Duwai. Te henre on la yo pat ngi shep ting ban pdiang. Te ke jubab ke bangan jubab. Pin saya bisa ma pi singo ya hap ne la da pi singo ya hap. Te la da pi singo ya hap ne pin singo ya hap te pila ban comments ru la da pin singo ya hap ru om le te henre ngan ya tho e ke ba nga singo tho te kalong kum ne bahha ke por balabna shapang uni ujing pang hakapor balabna shapang uni ujing pang layat ho bala penting bala pensir bala pensmit iki pon ba kan ni ke jingpang ke ba yebet nalor kata kan kta bahai ki klong bat kan kta bahai ki temen bat ki ba pon lewat ki ba long kristan ki ba ton ni ta jinget ki ba scam rugi la shepting namar boong ba tang ban ai khu blek tiru umlong shoot la yo ki jingpang kamot la bet bat kata ka jingpen shepting ke ba hadok ba ki breu kim dan perthesho aku tu por bala pena aku tu por kampat wan sya ni ri ke jongi kamot dang dan tang sya China bat choi bat ki news ba kum ta ter la pen bena ti andala poi ke por bala wan ha ka ri ke jongi andala poi ha po Meghalaya jongi te la ya Duwai ban yo eu tau vaksin han re eu tau vaksin pat yo ten rei ki breu ki di tang paracetamol badan ru ki bam di ten rei ki la yo e ke jingkhia kam shem long kum ta kum bala pen shep tieng bat kita ki yo ru ha ba ni la ya phone ni la kli ki ong along normal bet ngam le re tang ba nga yo positive tang ba long shu ban ya rung ban ya mi ban ya kendo ban do ha shong marwei namar ba ke jingpang ka ba ya bet ten rei kam shem long te kum ba ki la ya penting kum ba ki la ya ong Tendai namar kata kalau penlong ye kibriu bakim sngodon kam ban ayu ne vaksin namar balai namar ba kam dei kata ka jingpang kabalong kum balayat ho kum bala penshep tien hanrei kadai bet kajuhi ke jingpang ka bajudon nat do handai hanthai bat kam don ke ru ka ba thamai halor kani ka jingpang bat nalor kata kai ba kibriu kim smoten nat ya uni u vaksin ka daw ka long ba kipen bor ya uni u vaksin ban ai henry ha ka por ba wan kani ka jingpang meningitis ha pa wan ka to ka jingpang Chinese kipen penahi da ka might ba ki de ban ai uni u tikka henry kim da pen bor te kum pa pen bor ya kani ka jingpang ka ba menta ya kan ne tal pen bor shiba palat Bat kiba pun lagi phone yang ngai ki ong bangala du ya ka kam ka jam ru yo kam yo jam syo ti kiba not pan ya le ka hok namar ba umpat poi ka ta ka por ba kadang dei tang ka lenti ki don hi ki ba kim do ya ka kam ka jam re ki bom not ba pli ki la do no ka kam ka jam bat kita ki ba la phone hi yang nga dala de ba ki la shong no ha yen kim dan kam dan jam syo namar ba la sha be ya ki na ki kam ki jam ki jong ki bat ki ba pon ki la phone nga ki ong bala ngim ai ne vaksin ngim yo tu lop syo ini kita terekam sorkar bat kumta ter de namar kata kedau ka penting klik iki brio bat ka pen berkat iki brio balei ba lapen bor yo uni udawai de namar kata kedau kiba bon kim trek ban shim ya uni u vaksin om de ba kim shania ya kata jing Duwai ka baki kila ya Duwai henre balei ba ngila ya Duwai ka daw ka long ba lapan da ba ka long kum ta o kata jing pang ba shir khai kum ta henre om shem don kum ba lapan bena bat kiba bon kiba ai positive case te henre onda habala test pat itu kiba yen paro khoj kilong negative lut paro khoj namar kata kabom la long bat ke ka ba gibatai bat kabom la long bat ke ka ba ngishem te namar kata ka penlong ye kibrio ba kiba bon kim tre ban shim ya uni vaksin kidon kiba shim kidon kibom shim balik kim shim namar ba kam ya hap kumba kila ya tho kumba la pen bena bat kim sngo ya hap namar balai badai ban pen bor
namar ompat jupna meno ban penbor hanre de tang kenehi kesien kapa menta bala penbor ban ai ya uni vaksin hanre kiwe ki penmihi kitika ki babon jat tang ba ki shupen bana lakut bat ha yen ka menjenga ngidon hostel bat itu ki kena puli baro khairu la ong ba hab ban ai ba yo to vaksin la da omai kamot kim yo shu ban puli hanre ki babon ki ong ba em kam de kom ta hanre tang kita ki babala mat kita ki sngo hanre ki don ki bale persya ti don hi ki ba yo ka jingarap te don pat ki ba shifting palat namar bala penbor ki la alak namar kata kapelong ki breu hakan ni kerukom ba baro kimya pdiang lut pat baro kimya kentat lut bat kat kum la ka jing sngo tho ki ba sngo tho ba ki sngo de ban ai ki la ai ki ba sngo tho ba kim de ban ai kim de ban ai te ka ne ka juba yapi ba phila kali balei haba la duwai te henre balei pat phi shifting ban ai te ka ne ka juba ka ba kam shem long kumba kila batai de na takadaw kisa kentat ban ai bat la daya krene ke jing sisia ko mangale ke brio ko bom juti Duwai te kam ngam dan kam hi ya kita ki baro khoi na marba ni le ki bala nget palat hau trai la dangi shu thu hau trai ni shu Duwai ru ni yo hi ke jing ko ke jing khia te henre la dangi di Duwai ru kam long ka bakla bangin di Duwai henre ka shong ha ka mon jonga bat jong phi ni snowmon ban di Duwai ningim snowmon kata tadi ka mon jonga bat ka mon ka jong phi om dan menu bala an penbor ya ka met ke jongi te nak bentak ka burom ka jong play ya ro itrai